Shubor nakaslem jong unongsan Hima. Ka Jylla Meghalaya kalong ka Jylla Nyngkong hapo ka India ka Kynjoh shaka prapo 100% ha ka jingdon ki Skul ki Lait na ka Jingpyndonkam yu Duma but ya kanila pentep da ki he officer ka tanat ka koit ka khya haringkat ka tanat puli puthi but ka Samban Health Foundation uni umaumer ulong ba kongsan ya ka Jylla khamtam haba ka Global Adult Tobacco Survey hajar khatnyo kala record ba ki don 100% na ki khana ki Jingpyndonkam yu Duma but jan kumba prahajar ngut ki baklat no manla usnam hapo ki kindon jing batha ka sarkar pdeng ki Skul ki lapendap ki khandai tadi ki benta but ki kam ki bayadei ba ka jing khun persha yu Duma ka bala ai shispa mak but dei ban yo la kumno ru prapho mak but ki jing tho ban Kynjoh shaka prapo 100% ki Skul ki Lait na Duma kam dei tang ka jingla ban trekam ki bor ki ba dekhmi handai ka de ka jingjob hakalyang ka kot ka khya jong ki khna ki jongi laong ka state TOFEI Nodal Officer ka kong Jennifer Jones Syndrome. Uni umaumer ulanang penjan ni kajinyo ijengai ka jongi ka mai Meghalaya Tobacco Free Meghalaya ong ka Dr. Nabanita D. Mauri, State Nodal Officer for the National Tobacco Control Program. Kalapan pau balai pusau pesan naki khna ka karta ka bakhatlai hadu khatsan snam ki Jingpyndonkam yu Duma katkum ka Global Youth Tobacco Survey. Dak babanra ya kerukam terikam ban telakam ya Jingpyndonkam yu Duma ya jaka puli ngila thau ya jinglong ka basngan ban yadai ki pateng bandang ban ya jingkerni bat ki jingpang ki bedei bat Duma jan kumba 1000 tali ki Skul ki le shimbenta man laga snam haki rally ki signature campaign bat ki program pensngo tho pat ba ban pendong ya Jylla ban penslur ya ki khna ban ngop ha jingkerni ha Jingpyndonkam yu Duma ka jingpershang ka belalong ka nuksa ha kari ban shimmi ki la jingada dak basdang Nyngkong ha jingem hapo ki Skul kani ka jingjob ka ben ka jinglam ka baklan bat ka jing trilang ka sarkar Meghalaya khamtam ka tanat ka koit ka khya bat ka puli puthi ringkat bat ki officer ni ka district ki block bat cluster level ki balapun tikna ban pitngor ban pinchisha ban shim ka jingket kli ka Jylla kalapdyang ka Samban Health Foundation's digital program implementation bat pentrikam ka tik program